Iway paralok jonga ibana Kashmir. Yathu khanayanga ba kajat jong i ayek pa. Nang tapan onda ilayak kendu kurim pade hang ta hadalipan ila ajat saya ilok. Di onda ila khasa kawai ka kun kan thai pade kata ka kun ru kala ajat cha ilok. Di nang tapan tangkum ta pila sotu. Ita ikmeru ide jat ayu. Ita ikhunru ide jat ayu. Ita iksiuru ide jat ayu. Batsa ita imiau mentah. Ita ikmi iet idang dan. Bat ita imiau ru lasyai. Inde jat ayu. Tetang kumta pila sotu ba. Lada katai kejat benriu jong ni kikasipan. Ngijuk tip ban kedup. Hadu kita ki stan pateng. Kadai kata kabalada ni tasmutu hi bangi dan kata kajing iet kajing jan. Nga banga julik seseorang ada smutu bah ya kata ka jing kodor kajing kenkur. Ya kita kikhat kiba syukam hi kita kikha ngimla ban ketat. Di hendri kiba dei kikur pat. Tang syumas kelihi mas ong badai ka jat la jong hi kada pher bak lebak kata kajing sengu jan kajing so iet. Tiada kata ba kita kilong shua jongi mesya kumnu ki dek bastat hadu kata kata. Batul ada ngi kenyo ba ha kan dika juk pareng bangila ku ale pareng pat. Tung ini perkhat pareng no ngia pensyong do no ba lesi yo kan long ko baharu ngini perkhat ya kata ngini pat kondem tan ya no ru. Di kaba ikomik bah ba isyutia bah kan ni ka rike jongi bade ngadon ki bahayeng kiba kerai kita kiba hayeng kiba bros kata ki dijat de kiwei jala hadin kila kalajat de kiwei kamu kim padai kiba syong purim kiba rang khana bros kata ki dijat de kiwei dah hadin menta kila dijat de kiwei ti bros kata kim itu syu yang menta padai kila ya itu bah modeling ba kini ki Facebook na itu bah padai ba kita ki adai ki la dai nyuta jonga Ti beros kata ti mon ngimi thu I thau shu hi ki ngim tip shu ki don shi ki im kum no. Ti nang tapan dan saki wei pan. Kita ro ki bom dei ki kur ki jat ki jonga. Ti ki ai kata ka jat ki jonga. Banda menta pa den dalayap kita ki tai kpa jong ki pan. Ngam tip idang dei jat jonga na em. Nama sisim balayap ki kpa ti long ki khasi jongi ti ki babun ngam tip ya kata ti namal bahari yang ka jonga ti hadu ikinya ha imei ru ngadang itu kidang itu yang aru kinya ha jonga ru ngadang itu kinya ha kikun jonga ru itu kinya ha kikun man jonga ru itu tiki wei dengan tip di ondala khen jat na ki pa pa de dengan khen kinya ha ya no khen korea no kum itai parlok iba kata ka kun kan de ka jat ayu ka de la de ka jat ayu te bana kashmir ite kimi jong I di jat ayu taka kun jong I kan ru kadai kajat ayu but ita imiau lashali leiti imtip shu inde ijat ayu nakaliang ki kharu mithu nakaliang ki kuru mithu tibat ka basno tamula pa de kadai ka ba ya ki belarang ba rang san dak ya kalajat kumta pa de long kam kai no kan long ka pen I no bang indi ki jat ben riu ki ba khlem nong rim dan ti belarang ba ki belakala kata kajat on de ki layat temen
Ka Iberia kin kelong ka ilong kalung kana no te nang tapan bat ka ba itanat ba de ka de ka ba menta kini ki thu khana ba kini ba district council ki ong ba ki ba bun ba de menta ki bon kelajat ba de ka de na menta kini ki state kota ba kim ki sung thu ba ki ki khun jong ki pu ki nang kalung ki sngo ba kum ba ki la ba te ba kin ai ka ta jing puli ka ba hun ba on dala poi ba de kita ki high school pan kila itu ba kita ki khun jong ki kim poi si ai hang ta pat ki wat lat na de ki state kota te kata ka de ba ki thu ki ba tra district council di kum kita hin kita ki bala da phia ai kita ki pa ne kita ki me ne ka syong ha mon jong phi ta ma long ka shu long pen ya thu khana bi ria mang ni khum nong rim tang kata hi